khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Thanna biria ha phi ngan ai. Shaphang u Khasi mynhyndai. Ki ïa biria, ki ïa kren kai da kyntien shong sbai. Ha lyndiar pei sawdong jong ka, ryngkat ki sur ka duitara, kiba kham nang kiba kham biria ba kumne ki wai. Khamtam lei ha ki miet shoh kba. Ki ïa phawar ki ïa risa. Haba ïap mat ïa ino ino ki thei samla. Ino ban pynshad luwai dong, ïoh ba nusip kan shu urlong, katba hangta ui ki ïa shong da kumne ki ong. Uwei u sohñiamtra, u kawei ka sohnairiang, lada phi ïeit ïa nga, to ngin ïa peit mar shiliang. Uwei u sohkun, u bad sohkun phor eit lang, lada kumta phi bun, kumta ngin ïa bam lang. Uwei u sohkun, u bad sohkun phor eit lang, lada kumta phi bun, kumta ngin ïa bam lang. Shi katdei eh nga ïeit ïa phi. Wat ju leh leh ïa nga bam hi. Kham ñiar ban lap ïa ki briew kiba pyndonkam hok ïa la ka sap ka phong. Namar bun ki shu pynlehnohei ïa kita ki jinglong kyrpang namar ki daw bapher bapher. U Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakynduh ïa u Bah Pynshailang Lyngdoh Mawphlang, uba shong ba sah ha ka shnong Mawphlang, uba la ïathuh ïa ka history jong ka jingsdang jong u ban shna ïa ka duitara. Une u rangbah u la ïathuh ruh ba kum u nongtem u la ïoh ka lad ban ïashim bynta ha kiba bun ki rynsan ha ka jylla bad ruh shabar, kum ha ka nongbah Mumbai, Kolkata, Delhi, Hyderabad bad kiwei kiwei pat ki jylla. U Bah Pynshailang Lyngdoh Mawphlang u la ïathuh ba ïa ka duitara lah ban shna da ka dieng kseh, da ka dieng song, dieng pingwait, dieng rai bad kiwei kiwei, tangba kaba kham bha duh ka dei da ka dieng kaba jem. U la ïathuh ruh ban pyndep ïa kawei ka duitara ka shim por la kumno kumno kumba ar sngi. Kaba kham pher shuh shuh kaba ngi lap ha u Bah Pynshailang ka dei ba une u rangbah ym tang ba u dei u nongshna ïa ka duitara, hynrei u dei ruh u kaitor ba tbit bha. U Bah Pynshailang u la rwai bun tylli ki jingrwai kiba u la pyllait paidbah ha ki por kiba mynshuwa lyngba ki kaset. Bad mynta ka kynti ruh u la dep ban ringdur ïa kawei ka jingrwai kaba u la ai kyrteng Driver Taxi. Ïa kane ka jingrwai yn pyllait paidbah ha ka YouTube channel kaba kyrteng Ka Kseh Bilat Production. Bah Pynshai u la kyrpad ïa baroh ban kyrshan lem da kaba peit bad subscribe ïa kane ka channel kaba yn sa pyllait ïa ka jingrwai ka jong u. Nga kyrteng Bah Pynshailang Lyngdoh Mawphlang. Nga shong sah hangne hapoh Mawphlang, East Khasi Hills District. Te naduh mynno phi la sdang ban shna ïa kine ki duitara kumba ngi ïohi mynta? Ïa kine ki duitara ha ka jingshisha nga sdang naduh snem 1990, imat. Naduh kata ka por hi, ha ka por ba, kata ka por u wan u Governor M M Jacob hangtei hapoh madan Law Lyngdoh Mawphlang, la kyntang tei. Te ki khot rwai khot tem ïa i dang don i Bah Krios Wahlang. Te kata ka por ba i dang tem ïa kata ka jingrwai shaphang ka Law Lyngdoh Mawphlang. Te i la khot ïa nga ban tem ïa kine ki jingtem siej. Da hadien nga shim ïa kata ka jingtem siej, nga tem kumba shi Kata kane nga la itynnad pat kata rukom tem jong i ka duitara. Nga la ong ïa i, "Eh ma, to ai sa ngan pyrshang nga khyndiat ngan tem ka long ne ym long mo." Nga la ong shim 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 pyrshang. Te i la ai ta ka duitara. La i la ai nga la tem. La hikai. Peit kata ban tem kumta ka dei kumta, ban tem kumta ka dei kumta, kata ka ïaid ha ka shat wait, kata ka ïaid ha ka dumdum lyngai, kata ka ïaid ha ka masti kumta i la batai. Ynda i la batai kumta nyngkong ngam pat shym nang ban tem. Namar long ba dang nyngkong mo, nang thlun ki ksai kumno ban bat, kumno ban tied, kumno ban pyndonkam, ngam pat nang, i hikai ma i tang shiphang. Te la hadien ngi practice noh ïa kata ka jingrwai ba ngi leit rwai ha kata ka program. Hadien kumba shi sngi ar sngi la don ka jingmut ba ngan shna lem ïa kata ka duitara. Te nga leit sha kper, ka don ka kper shatei shapoh ïing image te, ka kper. Te nga leit ban pyngngad ïa kata kawei ka dieng kseh, dang pyngngad dieng kseh, nga sa shna kata ka duitara. Naduh kata ka por ba nga shna ka duitara te ka don sa kawei ka program bad hapoh All India Radio kaba ki pynlong ïa ka singing competition ïa ki nongrwai Khasi. Te ngi la leit ban shim bynta kata ka por, ngi don arngut. Ngim shym la ïoh jingtip pat ba mano ba jop bad mano ba rem. La shu kut la kut noh kumto. Hadien kata ka jingpyrshang jong nga ïa kata ka duitara kaba nga la shna, suki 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 suki, hadien ka kheiñ noh, ka kdiah noh, ka duh noh, nga sa shna da kiwei pat kein. Ki don sa kiba phah shna pat nangne nangtai na shnong, ki ong ïa nga pynshna lem kawei seh bah. Nga kwah ban pyrshang tem duitara. To nga pyrshang ïa i ruh nga pynïoh kawei, nga pynshna kawei. La hadien pat don sa iwei pat ban ong to seh bah pynïoh lem kawei duitara. Te ïa i ruh pynshna. Hadien ka wan ka mynsiem, ka wan ka jingmut ha nga ba ngan da shna shibun imat kan long, trai ki briew kin shim. Te nga la pyrshang mynta kein ban shna ïa kata duitara, ka da nang mih ki snem, ka da nang mih ki por, nang mih ki por ki snem. Nga pyrshang shi pyrshang ban shna shi ban shna duitara haduh kat kine ki sngi ba mynta te ki la bun ma ki duitara ba nga shna. Te ïa kane ka duitara phi shna da ka ding aïu? Nga shna ïa kane ka duitara bun ki jait dieng ba long ban shna duitara kein. Kum ka dieng kseh ka long, kane nga shna mynta ka dei ka dieng song. Ki dieng kseh, ki dieng pingwait, ka dieng rai, kum ka dieng pti kaba ngi shait ïoh na karkhana. Kito ki long bun ki jait dieng ba. Tang ba ki kham bha hi da ka dieng kaba kham jem. Te phi kum uwei na ki nongshna bad phi dei ruh u nongtem, phi la don em ki jaka kaba na ka liang jong phi phi la leit represent bad phi la tem da ka duitara ka jong phi? Ki bun ma ki jaka kiba nga la leit ban tem ban represent na bynta ka shnong, na bynta ka jylla shuh buh. Ha Ri Khasi Jaiñtia lei lei te nga ïakren namar ki jaka kiba bun ngam lah shuh ban kynmaw. Te kum sha kawei ki state, kawei ki state ruh shuh, kum sha Mumbai, kum shapoh Delhi, kum shapoh Goa, Pondicherry, nangta kum hapoh Calcutta, kum hapoh Haryana, nangta kum hapoh Hyderabad, Telangana, ki bun ma ki jaka ba ngi leit ryngkat bad i Council B Passah ha kato ka por. Na ki snem ki snem, kum naduh snem 1996, 97 imat ngi la sdang ban leit shabar jylla ryngkat ki jingrwai Khasi bad ki shad tynrai ryngkat bad i Council B Passah. Ngi leit ban shim bynta ïa kita ki program. Te nga la ju tem hi bun sien ka duitara. Lada kumta phi bun kumta ngin ïa bam lang. Uwei u sohtrun u bat sohkynpor eit lang. Lada kumta phi bun kumta ngin ïa bam lang. Shi katdei eh nga ïa phi. Wat ju leh mynleh ïa nga bam hi. Ban shna ïa kane ka duitara, ka shim por katno sngi trai ban pyndep kawei? Lada ngin shna beit kawei, te lada kumno kumno ruh ar sngi kan shim por. Tang ba ïa mynta hi nga ngam lah ban ong ban pyndep kawei. Lane ba ngan shna beit kawei naduh sdang haduh ba kut, haduh ban da dep, haduh ba da kut. Namar ka dieng ka dang im. Te kum kane, shisien nga la dep kong ïa kane ka duitara. Nga la khrud na jrong ïa kane ka dur. Kumta ngi la kong ïa kane. Ïa une u dieng ngim lah ban ong ba ngin khrud ba un rit lypa haduh ban da biang. Hynrei ngin hap ih shuwa kumba katto katne por. Shu buh ar taïew, lai taïew, ngin hap thad hapoh jrong. Ym dei pat ban ong ban thad ha ka sngi namar ba lada thad ha ka sngi u lah ban kyrbeid, u lah ban duh noh. Te ngin thad beit hapoh ïing, ngin thad ha ïing hapoh bym dei ka sngi. Te un sa shu rkhiang suki suki. Te tangta pat ngin sa shim sa kawei pat ngin leh kumta, shim sa kawei ngin leh kumta. Te ngim lah, lada ngin shu antad shu buh ar sngi kawei, te ngin lah ïa ban. Te ka dor jong kane, namar kumba ngi ïohi mynta ngi ïohi ba ki don kiba rit, ki don kiba long pdeng bad ki don kiba heh. Te ka dor jong kine katno katno ka poi? Ka dor jong, ka dor jong kine ki duitara kiba nga shna ma nga, ki sdang na ki dor 500 tyngka shaneng. Kum kine kiba rit ki sdang ha ka dor 500 kine. Namar phin da buh kai ruh ki long, phin da ai ban tem kai ki long, khynnah ruh ka long. Te phin da shu wah kai ha ïing ruh ki tynnat. Namar ngam shym shna ha kata ka dur jong ka kum ïa ki souvenir pat ïa kane ka duitara. Hynrei nga la shna ha kajuh hi ka rukom kumne, nga pong hi kumne, peit shadien ruh nga pong hi kumto hi. Pynwan dur ïa ki design ruh ngi wan kumjuh hi kumba long kine kiba heh. Ta ka daw phin da tem ruh ki long hi ne. Haba dei pat hapoh ka jylla la jong, mo? Ki la don em na ka liang kum, na ka liang jong ka Arts and Culture Department kaba la ai jingïarap ïa phi khamtam ban nang kyntiew ïa kane ka sap kaba phi la dang? Haduh kat mynta ma nga shna te kam pat don nano nano ruh. Na kino kino ki department kim pat don ki jingai jingïarap hi. Hynrei nga da shu leh hi beit na lade. Naduh ki tiar guitar kiba nga thied, nga shu thied na pla. Naduh ki ksai, haduh ki bai dieng, ka bai dieng ban thoh. Nga shu leit pan kine ki para marjan, tang ïohi kine ka dieng kaba ki para marjan ki donkam. Te nga shu kylli na ki, lada ki ong donkam, te ngam pom shuh, lada ki ong to, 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 sa shim noh phi pat, nga lah ban thoh ïa kata ka dieng. Te kine ki dieng kiba phi shu buh phi pan na ki para marjan, shu pan thied na ki ne ha kano ka dur phi? Ha ka jingshisha ïa kane ka dieng song te kiba bun hi ki shu ai la ka ai mynta namar kim donkam de ïa kane ka dieng. Kim shu kham pyndonkam ïa kane ka dieng hi. Shu ai la ka ai mynta, tang shu pan ki la ai beit. Na ka bynta kawei ka duitara, katno trai phi pynlut pisa? Na ka bynta kawei ka duitara, imat kane kaba heh te lada kumno naduh ka snieh, naduh ka rong ka rup, haduh ka ksai, haduh ka bai trei, la kumno 1800 poi beit. Te kumba mynta haduh kano phew tylli lane spah tylli phi la dep ban shna ïa kine ki duitara? Te ban kheiñ ïa kita te ngam kynmaw shuh namar man u snem nga shna la kumno kumno 60, 65 tylli kam duna ïa ka shi snem. Te mynta la bun snem ha kein, saw snem san snem ki la ïaid. Ki don ki snem pat ba ngi shna duna. Tang 40, 45 tylli, ki don ki snem pat ngi pynmih 60, 70 tylli namar nga shna marwei te. Ym dei nga ïalam bylla, hynrei haba lait ba lait nga shna ïa kata ka duitara. I don sa tang iwei i khynnah ba i sah hangne hajan, i shu ïarap ita mynmiet mynmiet. Pat ba i lait por tu mynsngi mynstep, haba i lait i Michael Kurbah ba ïarap ïa nga ta. Te ka la don em pat de kiba order ïa phi da ki phew tylli ba phi hap ban pyndep ban ai sha ki? Kata ki la don. Dang mynta katno ruh ki na ka liang jong ki Seng Khasi Mawngap nangne ki la order ba kin shim ban sdang noh ïa ka music school na kine ki jingteng Khasi kein. Te ki la wan shim ïa nga kumba 10 tylli ïa kane ka duitara. Ki la dep ong lypa mynshuwa, shuwa ba kin sdang. Te ki ong sa pynshna lypa ka duitara, ngin sa wan peit. Te ngin sa shim 10 tylli. Te mynta shatai shapoh Jowai ruh ki don, tang ba ngam pat ïoh ban pynleh namar shatai ka bun palat. Te ngam pat ïoh ban pynleh. Ngin sa peit hadien. Phi la don em ka bynta ka pat kaba phi na ka liang jong phi, phi la leit ïa shim bynta hi lada ka long kum kino kino ki exhibition kaba? Em, haduh ka mynta ngam pat don, pat ju don ong ong. Nong ban leit shim bynta. Lait noh tang ka Kato ka Tari Madre kaba don hapoh Shangmuphlang ba wan ba ka Monolith Festival. Kato ka long ba ngi shu leit ban shu die hi beit to kan. Ngi shu pan tang ka stall, lada dep ïoh ka stall pat ngi sa buh ine i duitara ngi sa die. Te kumno ka dei ka ïew ha kito ki? Ha kato ka por te nga sngew ka biang hi, la ka kumno shi 15, 20 tylli shi sngi ka ïaid hi ka duitara. Ki wan ki briew kiba nabar ki shim. Hynrei tang kine ki Khasi jong ngi ruh ki bun, nangta sa ki Dkhar ruh ki don, ki hapoh ka Tari Madre Meira Meu Festival kato lei te ki la poi lut kylleng ka pyrthei mo. Ki phareng ruh ki don, ki Negro ruh ki don, ki Dkhar ruh ki don, ki Khasi ruh ki don. Hato ka por ki bun kiba shim. Te ïa kane ka sap kaba phi don, kane ka sap tem, ki don em kiba phi la hikai ba kin hiar pateng ïa, ba kin ïoh ïa kane ka sap kaba phi don? I la don katto katne kiba nga la hikai. Te ki samla ruh ki don, ki kynthei ruh ki don, ki shynrang ruh ki don. Katto katne ngut ki la bun kiba ïoh jinghikai na nga. Nangta mynta nga hikai sa kine ki khun ruh ki don. Nangta hapoh seng ruh nga la pyrshang hi ban ïaleh katba lah ban hikai kin. Te kane ka rukom tem duitara, hato ka don em ka jingïadei kiba tem ha Shillong bad kiwei pat kiba tem kum sha Ri Bhoi ne sha Jaintia Hills? Ka rukom tem kin ïa ka. Ka rukom tem te ha ka jingsngew jong nga, nga sngew ka ïa don ka jingïatyngkhuh lang kan. Kum ha ba tem ïa kane ka dum dum lyngai, nga sngew ka wan hi kumjuh. Ha kaba tem ïa ki kham bun ki jingrwai kiba shoh hi ka duitara te ki wan hi kumjuh kumjuh hi. Mynta kum ka sing lynti kato ki wan hi kumjuh. Te ka shong pat ha u nongtem ba u nang ban pynwandur ïa ka duitara. Lada ka dei mana ka ksing, kajuh ka ksing, lei ka shong pat ha u nongtem uba nang pat ban pynwandur. Te ngan tem ka don ar rukom tem shu buh ngan ka ksing lynti mo, ngan tem ki kawei mynta. Ta kum kata, ngan tem kumta. Ngan sa kawei pat kumta hi ngan tem kata kajuh hi ka beat. Tang ba kan ïapher ha ka rukom tem pat. To, phi dei uwei u nongtem lane u musician kumba ong ha ka ktien nongwei. Nangta phi dei ruh u nongrwai. Te phi la ju pynmih ne em ki jingrwai? Long ki jingrwai kiba phi la shna, phi la ju pynmih ne em? La bun hi jingrwai kiba nga la pynmih ha kane ka ryngkat bad ka duitara. Nangta ym dei tang kata ka jingrwai ba nga pynmih ryngkat bad ka duitara. Ki don kiba ngi tem hapoh studio ruh ki don ki bun. Nangta ki album ruh ki la bun ha ka mynshuwa. Mynta te ngi la shu leh beit kawei ar kawei ar ryngkat kum ka jingkwah jong ki briew kan. Lada ki ong ba ngin shu record kawei la lah ban leh. Ne ki por ka mynshuwa te ngin ym lah ban leh kawei ar, ngin hap dap beit shi cassette to kan. 8 tylli lane 10 tylli. Te ka don ne em ka jingrwai kaba phi da sngewtynnat tam? Ki don. Sngewhun bha ba phi la pynmih ne? Ka don kawei ka jingrwai kaba nga sngewtynnat. Te phi la mynta ka por ba mynta. Tem ïa kata khyndiat tharai. Namar ngan shu batai ïa phi. Katba ngi pynmih ïa kawei ka jingrwai, nga sngew ba kato ka sngewtynnat. Nga sngap shi sngap, sngap shi sngap, tem shi tem, sngap shi sngap, sngew ka sngewtynnat, tang kato sngap ka la lah. Hynrei ynda la sngap la sngap palat, la sngewngiah noh. La kwah ban thaw sa kawei pat jingrwai, la thaw sa kawei pat jingrwai, ngi sngap sa kato pat, ngi sngew la lah kato pat. La kham lah shuh shuh kato pat ngi sngew kumta. Hynrei ka nang mih ki por, ki jingrwai ruh ki nang bun, ki jingrwai ruh ki nang bun. Te ngam nang shuh ban ong ba kano kaba sngewtynnat ha nga, kano kaba bym sngewtynnat. Ïa kane ka jingrwai nga tharai baroh ki sngewtynnat lut. Ynda ka la mih ka jingrwai, nga dang shu dep record dang mynta 22 tarik u bnai Feb mynta u bnai. Hangtei hapoh studio jong i Bah Tebok Laloo. Te nga dang shu dep ban shooting ïa ka video ruh mynnin ka sngi kum u driver local taxi. I wan na ka liang jong i hi, na ka channel jong i na ka Kseh Bilat Production. To ha kane ka por shuwa ba ngin sa ïa pynkut ha kane ka jingïakynduh jong ngi. Te nga ai khublei ïa phi i Bah Albert Marwein ba wan na ka liang jong u Nongsaiñ Hima. Bad phin sa pynlait ïa kane ka khubor ruh sha ki paidbah. Bad kane ka jingrwai ka dei ka jingrwai kaba phin sa ïohi ha ka channel jong i Bah Tebok Laloo ba la ai kyrteng Kseh Bilat Production. Dang step ringap dang ami te na la shnong. Na ka jingkren la Maruti sha sor Shillong. Katba dang ïaid hapoh lynti ngam ju khuslai. Nga shu kyrmen tang ban pala i kamai. Nga shu kyrmen tang ban pala i kamai. Bret em lyiur snai ne tlang ngam ju salia. Namar ki khun bapli ha ïing kin tang ïoh ja. Kumba ma ki man la ka sngi ki ju kitbok. Nga sngew la dang skin jong ka surok. Kumba ma ki man la ka sngi ki ju kitbok. Nga sngew la dang